ka AICS ha ki lai tylli ki jaka hikai ban tip ïa ka kor computer ha Ri Bhoi District, ha Nongpoh, ha Umsning bad ha Bhoirymbong. Ban tip kham bniah, wan mih ha ki institute jong ngi lane phone sha ngi. Ym tang kata, hynrei ngi die ruh ïa ki kor computer ha ka dor kaba bit bad ki mar kiba tip top. Da ka jingïarisa bad ïakynhoi ki paidbah kiba la wan poi ha Kharsati Park ha Umtham ha Ri Bhoi District, la pynwai noh ïa ka jingïakop pynïam mareh kali ha ki surok khohruh khohram lane kaba la tip kum ka Ahor Off-Road Challenging 2024, kaba long ha ka sien pynlong kaba hynriew. Lah ban kdew ba hadien ka jingwan poi jong u Myntri ki tnat ki kam jngohkai pyrthei, u Bah Paul Lyngdoh, ha ka sngi ba ar jong katei ka lympung, u la pynpaw da kaba ong ba ka sorkar kan kyrshan ïa kane ka lympung da kaba yn ïaleh ban pynrung ïa kane ka jingïalehkai ha ka almanak lane ka calendar jong ka tnat tourism jong ka sorkar jylla. Ha ka sngi pynkut ïa kane ka lympung jingïakop pynïam mareh kali ha ki surok ba khohruh khohram, la ïohi ïa ka jingtbit jong ki nongñiah bad ki nongïarap jong ki ha ki kyrdan bapher bapher, kiba kynthup naduh ka stock category, ka semi category bad ka pro modified category. Ki paidbah kiba na kylleng kiba wan poi ha kane ka jaka ki la wan ban sakhi ïa kane ka jingpynïam mareh kali ryngkat ka jingïarisa haba ki kali kiba la ñiah da ki nongïashim bynta ki pyni ïa ki sap ñiah kali jong ki lyngba ki khohruh khohram kiba la shna da ki nongpynïaid. Hadien ka jingpyndep ïa baroh ki jingïakop, ki nongpynïaid ki la ai ruh da ki khusnam kiba kyrpang sha ki nongjop, kiba kynthup ïa u Azrel Balamang Dkhar kum u best driver ha ka stock category, bad u Bah Barong Umdor kum u best co-driver ha ka stock category. Nangta u Albinus HL Laskor kum u best driver ha ka semi modified category, bad u Wellhingson Warkhallow kum u best co-driver, bad u Mehbub K kum u best driver ha ka pro modified category, bad u Elrose Syngkli kum u best co-driver. Ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha ka stock category la ïoh rah da u Rashid Mukhim ryngkat u co-driver jong u, u Banker Khongwir. Ha ka kyrdan kaba ar pat la ïoh rah da u Pulstar Langstieh ryngkat u co-driver jong u, u Arkin Lang SM Warjri. Bad ha ka kyrdan kaba lai la ïoh rah da u Azrel Balamang Dkhar ryngkat u co-driver jong u, u Emon Zakcharia Rumnong. Ha ka semi modified category pat, ïa ka kyrdan kaba nyngkong la ïoh rah da u Kemio Lawai ryngkat u co-driver jong u, u Freddy Mauri. Ha ka kyrdan kaba ar pat la ïoh rah da u Banlamphang Marbah ryngkat u co-driver jong u, u Leonard Mauri. Bad ha ka kyrdan kaba lai pat la ïoh rah da u Albinus HL Laskor ryngkat u co-driver jong u, u Adrian Khongsit. Ha ka pro modified category pat, ïa ka kyrdan kaba nyngkong la ïoh rah da u Mehbub K ryngkat u co-driver jong u, u Shafi CK. Ïa ka kyrdan kaba ar la ïoh rah da u Daniel Kharkongor ryngkat u co-driver jong u, u Lidon H Marbaniang. Bad ïa ka kyrdan kaba lai pat la ïoh rah da u Mandilos Nongbri ryngkat u co-driver jong u, u Parta Kharkaliang. Haba phai pat sa sha ki kynthei, ïa ka kyrdan kaba nyngkong la ïoh rah da ka Philita Syiem ryngkat ka co-driver jong ka, ka Markanti Warjri. Nangta ha ka kyrdan kaba ar la ïoh rah da ka UC Lika Nongneng ryngkat u co-driver jong ka, u Seiborlang Nongrang. Bad ïa ka kyrdan kaba lai pat la ïoh rah da ka Banpynsuklang RL Mawlong ryngkat ka co-driver jong ka, ka Balarihun Lyngdoh. sdang na ka puja. Puja ka wan ka Sengkut Snem, ka Shad Nongkrem, ka Christmas, ka New Year, ter ter. Hynrei nga sngew ba kane ka festive season mynta kan sdang noh na ka Ahor. Kane ka jingsdang jong ka festive season. Bad haba festive season kam mut kata ka jingsngewbha. Hynrei haba don kane ka festive season ka ïarap ïa ka tourism ka jong ngi ruh. Haba don ka tourism, haba ki wan ki tourist sha ngi, ngi ruh ngi ïoh lad ban kamai. Te nga ai khublei ïa ka Meghalaya, ïa ka Tourism Department, Government Meghalaya, kaba don kti lang ban pynïaid ïa kane ka program. Bad tang khyndiat nga ai khublei ïa ki participants baroh. Kane ka jingïaleh, ka sport, ka long ka jingïakhun. Kane ka long ka nuksa ïa ngi ruh ha jingim ruh ka jingïakhun. Don ki por ngi ïa kano ka jingeh, hynrei ngi ïaleh beit, ngi lah ban khlem, hynrei ngi ïakhun biang. Hynrei da ka bor ruh, da ka juk ruh. Balai, I want to congratulate and thank our friends and participants from Kerala and from Assam and from the other states. Thank you for your enthusiasm. Please take the message of Ahor to your respective states, and I am sure you will publicize this, and next year maybe we'll have many more participants from the various states of the country and perhaps from the world. Let's make this a national event. Basa, basa, nga kwah ïa phi ba phin ïa thap kti kyrpang, nga ai khublei khatduh ka dei sa shisien ïa kine ki nongpynïaid ïa kane ka program. Bad khamtam eh ïa phi ki paidbah kiba la support, kiba la don haduh katne baje. Ai khublei kaba kyrpang ïa phi baroh. Tang ïa ngi, ngin sa ïakynduh biang, la shim snem nga ngeit, ngi ngeit ba la shim snem kan dang dei shuh shuh. Bad ka jingïakynduh ïa phi kan long ka jingjop. Khublei shibun. Ka jingïalehkai kaba itynnad. Te khublei, khublei, khublei. Khublei, don sa kawei ka jingkhublei ïa ki paidbah ba phi la ïa don, phi la ïa shah shitom mynta, ngi khlem lah ban dep ha ka por ba ngi la buh. Hynrei la ngim lah ban dep, hynrei ngi don ka jingjop. Khublei shibun ïa phi paidbah baroh. Khublei ruh baroh kiba don lypa rynsan, ngi nym jer kyrteng namar ka sa long ka program kaba syn. Hynrei ka program kaba ngi kwah ka long ba ki paidbah kin jop. Te ngi mynta ngi la poi haduh ka Ahor kaba hynriew. Te ngim donkam shuh ban batai ïa kaei kaei namar kren kren. Te mynta ngan shu ong biang shisien khublei ïa phi baroh. Ngam ong shuh. Ka pynlong ïa ka sngi kaba dap kaba jop mynta jong ka 6 Ahor 4x4 Off-Road Competitions 2024. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961673.